Hello prolog yang sobai pi share YouTube channel lo jonga. Ta ngam dep kre ban lech ta ka we ke jaka. Ban kan EP ke ta jaka kalong ba internet. Bat ka chi internet ku jongka ka ya stream bat ka we pat ke jaka. Ka ba la viral bha ha ni kisni di bala dep. Sabha ban pe yang ni video hadu ukut khnang bila banyo I. Ya ka ta ke jaka ka don hang no bat ke ke ta ke jaka. Bentang ila poi hak ni jaka kene ke jaka ka baki khot ka wa nyang leng kene ke jaka ka yasrim ha bat ka pahalgam ka badon ha kashmir pek pralokan no ke internet keri khasi ke jongi nyim don kam ban le shakita ke jaka ke internet badon shakiri ke bajngai Lani syakita jaka kibadon syakiwi pat kicela. Rika sik jongi kalong kabariu spa bha. Namar kadon ya kita jaka kiba itenan. Kum ha kiwi pat kiri jong ke perthei. Pet langi petang ya kene jaka. Kawa nyang leng kat no ke itenan. Pet prolog dalaki jong ki khman. Yo I ya ki beriu ki pasangkai. Ki kena ki bayira kai. Pat kirang ba ki bayat kai sharum sheneng pat ki bakwai dok ha kat no kapen internet ya ki khmat jongi ban page